Orang Suwana Delhi, ngaru kiabat lang yang ngaru, ang kumbakibat betiki kali borohi, but soban I kublay ka police department, kaba kabat kat yabadon, but kadi banong kumta, compare lagi VIP non VIP mo, namar na kumta kating bahahi, namar kumbagi iya kini don kini ki sngi ki bateng teng ki pendon kambakla, soban I kublay yaka police department jogari boy bakile yakani ka kam ka ba don kam anu kata bat kamar long hi kajing singan yangi ki nong lek nong wan nomor tam atini ki kan khiap minute ka bang yang hang ni don ki briu ki playa buat bat kum kito kinya kali ka bo kajing saw ya meto ya ki hrei bat ki wei patru bat kermen scam bakane kanum sulong tang hagane ka district hrei ki ki district ru kinya bot den nomor kadi ka kam ka ba but nakalyang ka jonga nasngo onong ba wat kini ki banyak kali ru bangin mong adekar banyak kali pan yar banyak kali dien bingin ada bam di nomor ba kum ki jingja hakini ki si bah ke bangi do ki men sem ki ba kodor ka ba ta ki ki sem jong gitu se ki ba shanya ha gitu ki bah ki ba pan pendap pendiang ki jindon kam jogi ba sem nakaliam ka jonga da ka jing sokhia nga tentu ya kini ki banyak kali nakalong ki ba kali kamai ne ki kali shimet bangin long ki ba dekar habangi nyak ka kali ke bangan soban on ong kan ba ke ka ba ka kulit jogari boy kele kalong ba pan pan kemau ingi baro nong song snong agni ka jalabat se kari india hi baro kwai baka anhi ka dei na bata baro kumta ingin ya burom me ka an bat ngin ay men se mi kini ki ba pek ka an ba ke ka kele kalong bet na kumta ka jumha bangin nang ban burom me ka an ta ya ka baka police mo department jong ka boy ile ikan ba bakile gede kam na syamru pemajuang idon ki kali ki ba pan khen ki an ki turu ki mede wat kali pulit ru alo ini ki ba pet om kum te ru di ban pat magidon kali pulit ru ki la tam ka bangai ide ki kmat ki turu ide ban te lakam ki turu